Imat nadu basimti uhimanta beswasarma kum menteri rangba ka Assam kajing kentur pot kala nangjor badang hakini kisngi bladap layoi ya kajing kentur pot hajantia hil sesuai hakabalashna wat ya ka police outpost badnangta ya ka university ru dang hanin kisngi ka arpun rotrik Ujelleu ka FKGGP Rimuliang Circle bat ke FKGGP Langpi Area Unit Kilapan Pau kajing kendet banyoi baki officer jong kita forest PWD PHE ASEB Tourism Agriculture Health Superintendent of Police jong Sarkar Assam kilayar penlong jingelang halangpi rengkat kajing sertap kipulin ke FKGGP ko ong ba umtip ki penlong jingelang ayu namar yaki khasi kemsya setia balasya tangi ki karne pali than langpi kani kajing leak jong Sarkar Assam kepenting besmit yaki pat ba hak than langpi kaseng kadawan na kasarkar MDA ban pha shu ki pulit khambon namar layoi baki pulit hakalangpi outpost kidang duna bat kumjuru ba kasarkar MDA shwaban rekhe ya kajing tap sanphosnem ya kajingyo ya ka ban penbet nyo yo put usam ngi kinong yalam jongka FKGP Langpi Area Unit ngi snau kendet ban yoi banakaliam jongki he sarkar jongka Sarkar Assam na katanat forest bat kiwi department jong ka Sarkar Assam baki lawan ban penlong ya kajing yalang ha kan ka sinong langpi ha ka ban na kaliang jongi nginom lak ban tip ki ai kijing mut bat ki ai kijing thmu ha baki ki penlong ya kajing yalang namar ngim semi ladru ban lek sengap ya kata kajing yalang jongki namar kimsya yang ya ka bangin lek ban sengap ya kata kajing yalang tenrei kum kaseng yu iba kaneka jingwan lum jingalang jong kihe jong ka Sarkar Assam kabu jing seir yangi kum ka dong kathany kibarok kawai namar kumba ka pau nadu kisnam ke balai no badadu mentaru bak Sarkar Assam kajudon be kajing thmu nag ban kini iki jaka ki puta bante iki jinon kam jong ka Sarkar Assam klem da khen ya ka hoglong trai jongi halor ki jaka ki puta ta kedai ka bangi kum inong ilam jong kaseng yui bat ngi subas new bakana kajing la kedai bech kajing thmu jong ka Sarkar Assam ban keni pot haki jaka ki puta ki jongi kum kaseng ngibu kajing dawa hakmat jong ka Sarkar Meghalaya badon buram jongi hakajing yalam jong yu chief minister badon buram Konrad Sangma bodai ban sim khia ya kajing jongi ki pajba nung susnong kada kathany borda baro sikatangi suthu nglai kandu sibun kajing ti ka Sarkar go de ban sim khia bagin hap aku din sensar nong way amar ngimya day kariti kadustur ngimya day ha kayat kayang hakarukom jing im kajongi bat kibrew jong ka Assam te ngidai ki khun ki hajar jong ka dalam Meghalaya kabri unyo trap unyo skum ngidawan amar kata Sarkar kan simsia penbai no iput usam bat ban penklan susuru iki bol pulis hagen ka thany tumagalong menta jingdon jong ka pulis outpost halangpe yu kadang telor sibun tingi dawa Sarkar kan penklan ya ka tanat pulit mat penbun susu iki pulit hagen ka dong ka thany ka jongi nagaleng jongi kaseng nom sung thaj nyai trai ban nginom aili ban nginom sya Sarkar Assam kan don bor kan thombor ya ipaj nung susnong yung kathany jongi
kublai sibon.